India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Katkum ki khubor la ong ba utei Menteri Thau An Jongkari Finland ula penkut jubor hino elaka jongka jingim hapo ka ying dorba Thau An jongka Helsinki akasngi ba a. U Emily Peltonen ula don lai posnyam ka karta bat ula long udikot jongka ying dorba Thau An ka Finland na ka seng Social Democratic Party. Ka office jong ka yindor bar haba pentikna yala ka jingklat no jong UMP baningkong e na yuzima kala ong ba ubriu ubala klat no ha parliament building ha ka step jong ka khat khandai toring unailal udei u Emily Peltonen udikot jong ka yindor bar ha ka samoy tre kam baningkong jong u Peltonen ula klat no ha ka por khatwei baje stamp ong ki pulet jong ka Helsinki da ka ba benrap ba kimdon jing suba ha ka ne ka por ba dia ka ne ka kam endang ha bentuk kit binyak bah namar en syam lalap daw na kaliang ka ying dorba Thau An habaya dei bat ka jing penkut jubor jong u yala ka jing im ha ka te ka sngi wala kata la ong baki pulet kilaya le ban pentip marmar syaki jaka sumar bakirki haka baki kenhun pelat im kila poi kloi klam da shimpor syaka te ka jaka ban yo ban pelat im ya u lada dang don kalan Henry kalong ka bas ngeusi ba om syam lala asyu ban pelat im ya u namar kilet lap hadin enda kalat ban pen im ya u kalakun